Hari pongi aware yang pi sama baro sikajing pusan ka malak tio. Ba mentang ni yo ikajing perkhat na i pastor Elmoon Surong. Yang wa in pasat hangi ya kajing pusan syapang ka Lynti Sha Ka Jingngeit. Ka Lynti Sha Ka Jingngeit. Ba ha kajung poru in yo ya kajing duai. Habalas kam ke jingye ya nor ya no. Kalong ke bae bat ke bajuat ban pendukut no iya ka. Ni sukman mani osmo bat sngyo mesim ru kumjo ya ka kubo jinghikai ke jong apsapo syaki Kristan harom. Kabaki kot ya ke nega jinghikai kum ke doctrine lene ka systematic teaching of fundamental truth. Ha ka shiti shiginong rom kalong ke bapra ke kot ke balai pupra ter upol wong kumne. Namar nge scam baka jingyap lamne ke jingyam lamne ki angal lamne ki nong sinsyar lamne ki badan bor lamne ki ru ki balong menta lamne ki ru ki bansalong lamne ke jingjrong lamne ke jingjilio lamne ke ru kawai pat ke jingtau kanom la ken bat pen klat no ingi na kata ke jing ie ke jong blai ke baha u Chris Jesu bo turai jongi hato judan mo kapor haga jing im jong pi ka ba pi perkhat kumbo blai i yupi ne kumbo blai u jingai ba landet no yupi upol la krenchai ba kanom la kanom don kanogono gabla ban penklat no yangi na ka jing ie ka jong ublai hato pi pedang ni am yelade ba pilalong kinong pop shisien kiba im klam ublai bat kibala pensusi ru ya ublai lengba bada u Jesus Christ ublai ulama pari gi pop ki jongi klam tengkai shu bat ula pedang pat dingi kenang bangin don ya ka jingi dai bat ka jislok pat u hato pinget nam baka neken kade kata ka kubor babha. Lasi pila bandon ki jingmut ne ki jingpatai ki bapher nanga ne nakiwe pat ki brio habidei bat ka ne kentin jingngeit kamut ayu hangahi ka jingngeit kamut ka jing shine alot rengkat ba ka jing suskam ha ublai ngai pikan mau ki langut ki brio ki jing ublai ha ka kitab ka jing Daniel ya Shidrak Meshak bat Abednego abala hukumi ki ban bread hapok kalawarding bala tangraham da usim Nebukadnesar namar bakim tre ban mane bar bandam ya kata ka durblai ka ba ula thau bat ula penyang usim Nebukadnesar ru uda sutu ba suskam ba onom don munum no bala ban plai impat yaki na kata ka lawading bal tangraham henry kini ki langut da ka mensim ka ba shlur bar ka jingai how blai badan bor ki jubab yausim Nebukadnesar kumne hak nong balai kat kot ka bakan rio hadu kat pra jong ka kitab Daniel Shidrak Meshak bat Abednego kletu bat kilaong ha usim ko Nebukadnesar imdon kam ban jubab yeme hakane lada ka longkumta ublai jungi ya bangi shikri ula ban pelai ingi na klawading blatang hem bat un pelai ingi ru na ka kiti jome kos Henry ada om kumta to tip me kos ba ngin om sikri ki blajeng me lemne mane ya kata ka durblai ya ka me la penyang ad kot kat fra ya kentien ka ba khamsu tanat ka ba kine ki kren lada om kumta ru ngin om mane ya kata ka durblai kamot ada kim yo ya ka jubab hakata ka poru ka jingait ka baskan ki yang shlor padalilai kinom ki nala ka jingai kinom mane ya ka durblai rathadus Nebukadnesar kaneken gede kata ka jingai ka baskam ka bakine ki yang haublai ublai badan bor ublai bala bala ke baro tetengi ya ka jingim jingi habang imat ka jinga ngimyo ka judu ka jubab habang duai tentengi atatien tentengi perkat bakla kumbublai jubab ini kumbo blai ujungai nangi hare hatu kalak mo banlong kini gelangut kim atatien ya ke bor jingdor kat ka jong blai
ha ka jing em ka jing ki hatu pi ngai nyam ba da ka jing ye ublai udorkat ha ka jing em ka jing ublai ker khuingi ublai u iye palat ingi to ab ka jing ru kan skam ublai ma de tang u badan bor ha kiliam paro but om don kanu kabala ban berkla ingin ke jingi jumblai but ru om don kanu kaban om la ha blai na kam ta kubram chingu kublai shibo te to ngin yale yang sublai se sen pat ke jing duai ablai bat kpa jingi ba beneng hani ka poram ta nga angu imi trai ke jing khu ba ka jome khantam ye kani ka benta ka ba i pastor kin trai la yo ek ban kren kin trai lo ka mat ni ka phang ka jingngeit ka jingi ben trai ka ba kumnu ka ta Lynti ka jingi kan pais ka jingngeit kin trai bat ni IT kin trai ka jing dan kat ka jome khantam ye ka jing em ka jingi ba ni yo ek ta ka jingngeit ka bas kham ha me bat kum juru ngi duai bang IT ba kumnu trai ngi yo ban buat ling ba jong kan iksa kin trai ling ba jong Daniel ba kum ju ba ki parlok ki jong u kin trai hadu ba usim ne bukan isar kin trai unum yo ya ka ban pengap la ne unum yo ya ka ban job iki re maki ki job u kin trai limba da ka jing pensat bor da ka jing shler ka jong ki ba ki tips kham ba ki khlain ka jinget bat ki dan ka jinget hame batang hame bat ngi ir kin trai ka jing kala ka buat ka jong u sim ne bukan isar kin trai namar bo tip ba ublei jong ki ne ublei ba Daniel umani ublei jingi bo im ublei ba khlain bor halor ki ublei baro IT kin trai ka teng ka jong me ka ni ka poram ta teng ji sung doi amen